Ym baroh ki briew kiba don ha sla pyrthei kiba khlem jingduna. Ngi don ha la ka jong ka jong ka jingduna ka jong ngi. Hynrei kaba kham kordor kam dei ïa ka jingduna ka jong ngi. Kaba kham kordor ha khmat jong U Blei ka dei ka jingwanphai ka jong ngi sha u. Kaba kham kordor ha khmat jong U Blei ka dei ka jingwanphai ka jong nga ka jong phi sha u. Thik kum ka nuksa kaba la ai da U Jisu Khrist mynba u dang don ha sla pyrthei ïa u khun sarong awria ba la jngai noh na la u jong u kpa jong u. Uba la ïehnoh ïa ka ïing ka sem ka jong u kpa. Uba la ïehnoh ïa ka jingdon jingem jong u baroh. U la leit pynsyrwa ïa la ka jong ka jingim tang ban sngewtynnat la ka jong ka jingim. Ban pynhun ïa ka jingkwah ka jong u. Ban pynhun ïa kata ka mon ka jong u. U la leit ha la ka jong ka lynti ka jong u. Hynrei kaba sngewtynnat kam dei ba u khun wan phai biang. Kaba sngewtynnat kam dei ba u khun wan phai biang. Kaba sngewtynnat ka dei kane ba u kpa u ïai ap khmih lynti lano ba u khun wan phai biang. Phi tip ne em, ha kane ka story jong une u khun sarong awria kaba nga sngewtynnat bha man ka por ba nga pule ka long kam dei than ïa ka jingwanphai ka jong u khun. Namar ka condition ka jong u khun, lane kata ka bynta ka jong u khun ba wanphai ka dei ba um don lad shuh. Um ïoh bam shuh shano shano ruh. Ka jingim jong u ka la kut lad, te ka pynlong ïa u ban kynmaw ïa u kpa ha ïing. Hynrei ynda ba nga la pyrkhat bha ïa kane ka story jong u khun sarong awria, kaba sngewtynnat ïa ka jingim jong kane ka story ka long ba kam dei ka jingwanphai ka jong u khun sha u kpa. Hynrei u kpa u ap dngong man la ka sngi ban ïohi u khun lano un wanphai. Te ka daw hashwa ba u khun un ïohi ïa u kpa ba u ap ha ka jingkhang, u kpa u la ïohi te u khun wanphai. Namar u ap ïa u khun man la ka sngi, man la ka por, man la ka kynta ha ka jingim ka jong u. U Blei u Kpa jong ngi ba ha bneng u ap ïa nga bad ïa phi ba ngin wanphai sha u. Bad u khmih lano ngin wanphai sha u. To ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba mynta. Kitab Exodus naduh ka lynnong kaba 3 ter ter shakhmat haduh ka jingïoh poi ka jong ki khun Israel ha ka ri Kanaan. Kata ka dei ba ngin ïa sam bad phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad ka bynta pdeng kaba nga la buh ïa kane ka jingpuson ha kane ka sngi ka dei na Egypt sha ka ri Kanaan. Na Egypt sha ka ri Kanaan. Ngan pule ka ktien ka jong U Blei kumba ka long, bad hadien jong kata ngin sa ïaid shakhmat ïa ka jingpuson. Ki don kumba san tylli ki mat pdeng kiba ngin ïakren bad phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Kitab Exodus ka lynnong kaba 3 na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, phi kynmaw ïa kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Moses. Ngan pule naduh ka dkhot kaba 3. Te u Moses u la ong, ngan phai kyrpang mynta ban khmih ïa kane ka jingïapaw bakhraw. Na ka balei ba ka lawlynnong kam ing duh noh? Na ka balei ba ka lawlynnong kam ing duh noh? Te mynba U Trai u la ïohi ba u la phai kyrpang ban jngoh, U Blei u la khot ïa u napdeng kata ka lawlynnong bad u la ong, ko Moses, ko Moses. Ute u la ïathuh, ha khmih ma nga. U Blei u ïohi ïa u Moses ba u la phai kyrpang ban peit ïa kata ka lawlynnong kaba ym shym la ing duh noh. U la khot u ong, ko Moses, ko Moses. U Moses u la ïasngew, u ong, nga hangne Trai, nga hangne. Ka dkhot kaba bud. U Blei u maham ïa u Moses u ong, kynmaw ïa kane kawei, haba me wan shakhmat jong U Blei, wat wan hajan shane, hynrei to da loit noh ïa ki jwini jong me na ki slajat ki jong me, naba kata ka jaka kaba me ïeng ka long ka khyndew kaba kyntang. Haba ngi ïeng ha khmat jong U Blei, kynmaw, ngi wan sha u da ka dohnud kaba khuid, da ka dohnud jong ka jingkylla ka mut, da ka dohnud jong ka jingphai arsien, da ka dohnud jong kata ka mynsiem, lane kata ka jingim kaba ngi khot ka jingim kaba la khap pat, ka jingim kaba la phai thymmai, ka jingim kaba la phai thymmai, ka jingim kaba la pynthymmai, ka jingim kaba la pyndap da u Mynsiem jong U Blei. Ba kata ka dei ba U Blei u kwah ïa u Moses, u ong, ko Moses, to law noh ïa ka juti ka jong me, namar ka jaka kaba me ïeng ka dei ka jaka kaba kyntang, Moses. Blei u kren ïa u Moses ïa kine ki kyntien. Blei u ong shuh ïa u Moses, u ong, nga long ma nga U Blei u kpa jong me, U Blei jong u Abraham, U Blei jong u Isak bad U Blei jong u Jakob de. Bad Moses u la buhrieh ïa la ka khmat, namar u la sheptieng ban khmih ïa U Blei. Moses u la buhrieh ïa la ka khmat, namar u la sheptieng ban khmih ha U Blei. Ka dkhot kaba 7 ter ter shakhmat nga kwah ban pule jingmut, ka ong kumne. U Trai u ong, nga la ïohi shisha ïa ka jingshitom ki briew ki jong nga. Nga la ïohi ïa ka jingshitom ki briew ki jong nga ha ka ri Egypt. Bad nga la ïasngew ïa ka jinglynñiar ka jingud ka jong ki namar ki sordar jong ki. Sngap bha, pule bha ka ktien jong U Blei. Nga la ïohi, nga la ïohi ïa shisha ïa ka jingshitom ki briew ki jong nga. Nga la ïasngew da ki shkor ki jong nga ïa ka jinglynñiar ka jong ki. Nga la tip ïa ka jingsngewsih ka jong ki ha Egypt, U Blei u ong. Nga la tip ïa ka jingsngewsih kaba ki don ha Egypt. Namar kata u ong, nga la wan hiar noh ma nga ban pyllait noh ïa ki na ka kti ki Egypt, bad ban ïalam noh ïa ki na kata ka ri sha ka ri kaba bha bad kaba khraw, sha ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, sha ka jaka ki Kanaan bad ki Hit bad ki Amor, bad ki Periz, bad ki Hit, bad ki Jebus de. Mynta te namar kata ha khmih, ka jinglynñiar ki khun Israel ka la wan kiew sha nga. Ba la ïohi ïa kata ka jingban beiñ da kata, da kaba kita ki Egypt ki la ban beiñ ïa ki. Moses u ong, nga long uei ba ngan leit sha u Pharaoh, ba ngan ïalam noh ïa ki khun Israel na ka ri Egypt? Shisha ngan long kap lem bad me. Bad kane ka long kata ka dak ïa me, ba ma nga hi nga la phah ïa me. Ynda me la ïalam noh ïa ki briew jong nga na ka Egypt, phin ïoh shakri ïa U Blei halor une u lum. Ngi ïa phai sha kane ka ktien ka jong U Blei. Nga ïeit bha ïa kane ka bynta jong ka dkhot kaba 7, katba nga dang puson, nga dang pynleit jingmut, nga dang ngam biang sha kane ka jingïathuhkhana. Kaba U Blei u ong hi da ka jong ka ktien ka jong u, da ka sur ka jong U Blei kaba u kren ïa Moses, u ong, ko Moses, nga la ïohi, nga la ïohi ïa ka jingshitom ki briew ki jong nga. Nga la ïohsngew ïa ka jingmut bad ka jinglynñiar ka jong ki. Bad nga tip ïa ka jingshah ban beiñ ka jong ki, u ong, nga tip ïa kata ka jingshah ban beiñ bad kata ka jingshah sngewsih ka jong ki ha ka ri Egypt. U ong, ngan leit noh ma nga namar kata ban ïalam noh ïa ki na ka jinglong mraw na ri Egypt. Haba ngi phai ïa kane ka story jong ka jingjia kaba U Blei u la pyllait noh ïa ki khun Israel na ka ri Egypt, bunsien bunsien ngi kren ïa u Moses ba u long briew bakhraw. Ngi kren shaphang ka quality lane ka jinglong nongïalam ka jong u Moses, ba u dei u briew ba shaniah ha U Blei, u dei u briew ba la pyndap da U Blei. Hynrei ngi klet noh ïa ka jingïohi ka jong U Blei, ngi klet noh ïa ka jingïohsngew ka jong U Blei, ngi klet noh ïa kata ka dohnud Blei kaba don hapoh jong u. Ba U Blei u ong, nga ïohi da ki khmat, nga la ïohsngew da ki shkor, bad u ong, nga tip ruh kumjuh ba ki la mad ïa kane ka jingjia, ka jingsngewsih ha ka jingim jong ki. Namar kata ma nga hi ngan leit ban ïalam mraw noh ïa ki na ka ri Egypt, na Egypt sha ka ri jong ka jingkular. Ka bynta pdeng jong ka jingpuson kaba nga kwah ban buh ha kane ka janmiet kaba mynta ka dei, nyngkong eh ka dei, U Blei u wan ban ïashem. U Blei u wan ban ïashem. Nga la ïohi ïa ka jingshah shitom jong ki. Nga la ïohsngew ïa ka jinglynñiar ka jong ki. Nga tip ïa ka jingsngewsih jong ki. Ba ngan leit noh ma nga ban ïalam noh ïa ki na kata ka ri sha ka ri kaba khraw bad kaba bha, kaba tuid da ka dud bad da ka ngap, ong U Blei ïa u Moses. U Blei, u dei U Blei ba wan ban ïashem ïa nga bad ïa phi. Hei skhem ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, uwei pa uwei na ka jingim ka jong ngi ngi don ïa kane ka jingïakynduh bad U Blei. Lehse ngi lah ban ïakynduh ïa U Blei ha ka por ngi dang dep ban leh ïa kano kano kaba bakla. Lehse ngi ïakynduh ïa U Blei ha ka por kaba ngi dang mane ïa u. Lehse ngi lah ban long ïakynduh ïa U Blei ha ka por ba ngi dang duwai. Lehse ngi ïakynduh ïa U Blei ha ka por ba ngi dang shakri. Lehse ngi ïakynduh ïa U Blei ha ka por ba ngi dang shong ryngkat bad ki jingbun kam ki jong phi. Hynrei uwei pa uwei na nga bad phi ngi ïashem, ngi ïakynduh bad U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi don ha la ka jong ka jong ka jingïashem kaba ngi ïashem bad U Blei. Hynrei kynmaw, ym dei ba ngi, ma nga bad phi ngi leit ban ïashem bad U Blei. U Blei u wan ban ïashem ïa nga bad phi. Ka nuksa nga la ban ai ïa phi. Mynba u Adam bad ka Im ki la leh pop ha ka kper Eden, U Blei u la leit ban ïashem kyrpang ïa ki ha ka janmiet ban ïakynduh ïa ki. U la ong, ko Adam, shaei me don? Ym dei u Adam u ong, A Blei, nga donkam ïa me. U Blei u leit ban ong Adam, ko Adam, shaei me don? U Blei u leit ban ïashem ïa u Adam namar u Adam u la leh pop pyrshah ïa U Blei. Haba ngi phai ïa ka jingwan ïashem ka jong U Blei, shibun ki nuksa nga lah ban ai ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. U Abraham u ïashem ïa U Blei mynba u dang don ha ka ri lane ha ka shnong hapoh Haran, ryngkat bad ki bahaïing hasem ki jong u, ryngkat bad ki baieit ki bathoiñ ki jong u. U Blei u wan ïashem ïa u Abraham hapoh ha ka shnong hapoh Haran. U la ong ïa u Abraham, ko Abraham, mih noh na kane ka shnong ka jong me ba ngan ïalam ïa me ban poi sha ka ri jong ka jingkular kaba long ka ri Kanaan keiñ. Ka ri Kanaan keiñ ngan ïalam ïa me. Na ka shnong kaba u Abraham u sah ban poi sha ka ri Kanaan ka long kumba 12,100 kilometer eh, 12,000 kilometer eh. 12,000 kilometer eh ka jingjngai na ka shnong ka jong u Abraham ban poi sha kata ka ri Kanaan. U Blei u khot ïa u Abraham, u ong, ko Abraham, mih noh na ka shnong ka jong me, namar ngan ïalam ïa me sha ka ri jong ka jingkular. U Blei u wan ban ïashem ïa u Abraham ha ka ri kaba u dang shong dang shngaiñ bha bad la ki jong ki baieit ki bathoiñ ki jong u. Moses dang don ha ka ri khlaw katkum ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien ba la peit, u la peit kyrpang ïa kata ka jingïohi kaba u ïohi ha kata ka ri khlaw, ka jingim noh jong kata ka khlaw. U Blei u wan ïashem ïa u Moses ha kane ka ri khlaw kaba u don. Moses u don hapdeng ka kam ka jong u ba u leit ban ñiah ïa ki langbrot jong u thaw kurim jong u ba long Jethro. Bad hapdeng jong kane ka jingñiah ïa kine ki langbrot, U Blei u wan ban ïashem ïa u Moses hapdeng ka jingñiah ïa ki langbrot. Lada phi phai sha ki kitab Jingbichar, phin ïohi u Gideon, Gideon u dang don hapdeng jong kata ka jingshoh khaw ha kawei ka bri soh waiñ. U dang shoh khaw, u dang leh ïa ki kam ki jong u ban pyndep ïa ki kam namar ki kmie ki kpa ki sheptieng ïoh ba kine ki nong Amon bad ki nong Moab kin pynïap noh ïa u Gideon uba dang khynnah ha kata ka por. Ki la buhrieh ïa u Gideon ha kata ka jaka shoh umsoh ba u dang pynbyrngia ïa lade da kaba u dang shoh khaw hangta. Blei u wan ban ïashem ïa u Gideon ha ka por ba u Gideon u dang shoh khaw ha ka jaka tylliat umsoh. Phai sha ka ktien ka jong U Blei. Ha ka kitab ka jong Samuel, Samuel u ïohthiah lyngngai ha ka jingthiah ka jong u. Bad hapdeng ka jingïohthiah, u ïohthiah lyngngai, U Blei u khot ïa u Samuel. U ong, "Ko Samuel, Samuel!" Samuel u ïohsngew ïa ka jingkhot, u dang pyrkhat ba u Eli Lyngdoh u khot ïa u. U leit kylli ïa u Eli, u Eli u ong, "Nga khlem khot ma nga ïa me." Ïohsngew biang sa shisien ka jingkhot kaba ar. Leit sha u Eli, u Eli u ong, "Em, nga khlem khot ma nga ïa me." Bad hadien ka jingïohsngew kaba lai, u la theh ba u la shahshkor ïa kata ka jingsngew. Bad U Blei u wan ban ïashem ïa u Samuel hapdeng ka jingthiah ka jong u. Mynba u Samuel u leit ban thung syiem hapoh Israel ha ka jaka ka jong u syiem Saul. La wanrah ïa ki khun jong Jesse baroh ha khmat jong u Samuel. U Blei u ong ïa u Samuel, u ong, "Em, ko Samuel, ngam jied uwei ruh na kine ki khun ki jong Jesse." La kylli u Samuel, "Hato kine ki dei tang kita ki khun ki jong me?" Jesse u la ïathuh, "U don sa uwei uba dang khynnah saw syntiew, uba dang don ha pynthah, u la ñiah ïa ki langbrot shata." Blei u khot ïa u David, lane U Blei u la ïashem ïa u David mynba u David u dang ñiah ïa ki langbrot ki jong u kpa jong u sha ka pynthah. Phai sha ka Testament kaba thymmai. Blei u ïashem ïa u Saul, mynba u Saul u don ha ka lynti sha Damascus, ban leit ban pynïap, ban pynshitom ïa ki Khristan kiba mane ïa u Jisu Khrist. Kata ka dei kaba u Saul ha kata ka por u la leh. U la shim ïa ka jingbit, u la shim ïa ka jingthoh na ki nongsynshar ban ïoh ban pynshitom noh ïa ki Khristan kiba shakri ïa U Blei. Hynrei ha ka lynti sha Damascus U Blei u wan ban ïashem. Ha ka lynti sha Damascus U Blei u wan ïashem ïa u Saul. U la ong, "Ko Saul, Saul, mem lah ban ïaleh pyrshah ïa ki diengtyndung ki jong nga." Petros dang bang ma ka khwai dohkha. Petros dang bang ma ka tong dohkha ha ka wah Galilea, ha ka pung Galilea. Jisu u wan ïashem ïa u Petros, u ong, "Wan, ngan pynlong ïa me u nongtong briew. Wan, ban ïehnoh ïa kato ka jar jong ka jingtong dohkha ka jong me. Ale ngan pynlong ïa me u nongtong briew. Ale ngan pynlong ïa phi ryngkat ki paralok ki jong u, u Ïoannis, u Philip, u Jacob, kiwei pat kiba don hapoh jong ka jaka tong dohkha." Jisu u ong, "Ïehnoh ïa ki jar ki jong phi, ale ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew." Petros dang tong dohkha. Jisu u wan ïashem ïa u. Ka jingkylli ka jong nga ka long, hangno phi don? Hangno phi don ha kane ka janmiet haba u Jisu u wan ïashem ïa phi? Hangno phi don ha kane ka sngi kaba mynta haba u Jisu u wan ïashem ïa phi? Kaba nga kwah ban ong shuwa ban ïaid shakhmat ka long ba phim donkam ban jied ïa ka jaka kaba kyrpang ban ïashem ïa U Blei jong nga bad jong phi. Phim donkam ban pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong phi kum la pynkylla noh ïa u Abram sha u Abraham, ïa u Saul sha u Paul. Ym dei shuh, ym donkam shuh ban pynkylla ïa ka kyrteng ka jong nga jong phi ba ngin lah ban ïashem ïa U Trai jong nga bad jong phi. Hynrei kynmaw ïa kane kawei. Kumto kumba ki long ha ka ri Egypt. 400 tylli ki snem ki khun Israel ki la shah shitom ha ri Egypt. U Blei u leit ban ïashem ïa ki khun Israel hapdeng ka jingshah shitom, hapdeng ka jingkordit, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingïaleh jong ka jingim. U Blei u leit ban ïashem ïa ki khun Israel hadien 400 tylli ki snem ba ki la ïa mad ïa ka jingeh ha ka ri Egypt. Kynmaw ïa kane, kynmaw ïa kane, U Blei u leit ban ïashem ïa ki na ka jinglong mraw kaba ki long mraw hangta ban pyllait lut ïa ki. Namar ba U Blei u ong kumne, nga la ïohi ïa ka jingshah shitom kaba ki shah shitom. Nga la ïohsngew ïa ka jingïud ka jong ki. Nga la ïohsngew ïa ka jingïud ka jong ki. Nga tip keiñ ïa ka jingshah nabeiñ, ïa ka jingshah banbeiñ ka jong ki. Ba U Blei u ong ngan leit hi ma nga keiñ ban ïalam mraw noh ïa ki na ka kti ka jong ki nong Egypt. Ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por kaba mynta ka long, hangno ma nga ma phi ngi don? Hato ngi ïohi ne em, hato U Blei u ïohi ne em ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kumba ngi ngi long? Hato U Blei u ïohsngew ne em ïa ka jingud ka jong nga bad ka jong phi? Hato U Blei u tip ne em ïa ka jingïa ka shem ka jong nga jong phi. Ba lada U Blei u ïalam lem ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngan ong ïa phi, kane ka dei ka jingkular ka jong U Blei kaba u kular ïa u Moses, bad ka dei kajuh ka jingkular kaba u kular ïa nga bad ïa phi. U Blei u ïohi ïa phi. Kaei kaba phi ïamad ha ka jingim ka jong phi. Wat ju pyrkhat ba U Blei um ïohi shuh ïa phi. Wat pyrkhat ba U Blei u la matlah ki khmat ba um lah shuh ban peit ïa phi, em. U dang peit ïa nga bad ïa phi. Dei namar kane ka daw David a ong ha ka Salm ka jong u, ki khmat ki jong U Trai ki long halor jong kita kiba hok. Bad ki shkor ki jong u ki ïohsngew ïa ka jingud ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata ka daw phi ïoh ïa ka jingkoit ha ka por kaba phi pang. Dei namar kata ka daw hapdeng ka jingïaid jingpait dohnud ka jong phi u sot spaiñ ïa ka dohnud jong phi. Dei namar kata ka daw haba phi la hap noh sha kata ka liewlong jong ka pop, u khleh pat ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka daw ka long namar U Blei u ïohi, U Blei u ïohsngew, U Blei u tip, bad U Blei u mon ban wan bad ban ïalam noh ïa nga bad phi na kata ka jaka kaba ngi don. Ka jingkylli kaba phi hap ban kylli lade, hangno nga don ha kane ka sngi kaba mynta? Kumno ka dohnud ka jong nga lada ngan ïashem bad U Trai ha kane ka sngi kaba mynta? Ki khun Israel haba ki ïohsngew ïa kane ka khubor ban sa pyllait noh ïa ki na ka jinglong mraw ha ka ri Ijipt, da ka jingkmen baroh ki la ïalum, ki la ïalang ïa ki tum ki tam ki jong ki baroh. Ki la ïalum, ki la ïalang ïa ki tum ki tam jong ki. Bad syndet synddet ha kajuh ka sngi, ha kajuh ka miet ki la ïamih noh na ka ri Ijipt ban lait noh na kata ka kti jong ki nongshun kiba long ki nong Ijipt. Hangno phi don ha kane ka janmiet? La U Trai u wan ïashem ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Gideon u ïohsngew ïa U Blei ba un kren ïa u, u shah shkor. U la leit ban ïaleh, lane u la leit ban ïaid ryngkat bad U Blei bad ban ïaleh pyrshah ïa ki nong Moab, ïa ki nong Ammon. U la jop ïa ki da ka bor ka jong U Blei. David u la long nongap langbrot, hynrei ba U Blei u khot ïa u, la pynlong ïa u syiem uba khraw. Petros u long nongtong dohkha, hynrei ba u ïashem bad U Blei, u ïashem bad U Jisu Khrist, u la kylla long u nongïalap uba khraw ha sngi Pentekost. U Paul u nongpynshitom beiñ ïa ka balang. Uba long nongpynshitom beiñ ïa ka balang hadien ba u la ïashem ïa U Jisu ha ka lynti sha Damascus. U la kylla long u missionary uba la ïalap bun ki jaka bad uba la thoh bun ïa ka Testament kaba thymmai kaba ngi ïa pule. Lada U Blei u wan ïashem ïa phi ha kato ka jaka kaba phi don, ha kato ka kyrteng kaba la buh ïa phi, ha kane ka shnong kaba ma nga ma phi ngi don, ngan ong ïa phi U Blei u don ka daw, bad U Blei u don ka plan ban ïalam ïa phi bad pyndep ïa ka plan kaba u la don na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Ka bynta kaba ar kaba ngi ïa peit na kane ka story jong kine ki khun Israel ba ka jingïaid lynti ka jong ki ba ki mih noh na ka ri Ijipt sha ka ri Kanaan ka long ba U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti. Ka lynnong kaba 13 na ka kitab Exodus ka dkhot kaba 17 ka ong kumne: Te mynba u Pharaoh u la pyllait noh ïa uta u paidbah, U Blei um shym la ïalam noh ïa ki na ka lynti ka ri ki Philistia. Ïa la kata ka la jan ruh naba U Blei u la ong ba ïa uta u paidbah un kylla haba ki ïohi ïa ka thma ba un leit phai pat sha ka ri Ijipt. Ïa un leit phai pat sha ka ri Ijipt. U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti shuh. U Blei u plie lynti, U Blei u shna lynti, U Blei u prat lynti haba ym i don jingkyrmen shuh, ym i don lynti shuh. U Blei u thaw lynti. Katno sien ngi don ha ka khep kaba ngi sngew la kut lad. Katno sien ngi don ha ka khep kaba ngi sngew ngim don lad shuh. Ym don ba lah ban ïarap ïa nga. Ngam don bor shuh ban leh ïa kane. Bad phi ïohi ba ka sngi ka step kaba bud, ka step phyrnai kaba bud ka long ka step kaba phyrnai jong ka jingim ka jong phi. Katno sien phi don ha ka khep kaba phi sngew ba ngam don shuh ïa ka kamai kajih kaba biang, kumno ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Hynrei ka step kaba bud U Blei u phah ïa ka jingkyrkhu kaba phim lah ban ïohi, kaba phim lah ban sngewthuh. Katno sien phi don ha kata ka khep kaba phi don ha ka lynti kaba ïa la khang lad kata ka lynti. Ki jingkhang baroh ki la khang. Kat shaba phai ki jingkhang ka la khang lut. Phai sha ka jingkhang jong ka jingkoit jingkhiah ka la khang. Phai sha ka jingkhang jong ka ïoh ka kot ka la khang. Phai sha ka jingkhang jong ka jingnang jingstad ka la khang. Hynrei hapdeng jong ka jingkhang kaba la khang, U Blei u plie ïa ka jingkhang kaba kham khraw ban kita baroh. Katno sien ngi la ïaid ïa kane ka lynti ba kane ka dei ka jingjia ïa ki khun Israel. Ki la long mraw ha ri Ijipt haduh 400 tylli ki snem. Ym don jingkyrmen shuh ïa ki. Kim don lad, kim don lynti ban mih na ka ri Ijipt. Kim don shuh na kawei pat ka jingkyrmen. Bad ka jingbasah hapoh jong ki ka long ba ngin ïa long mraw ha ri Ijipt haduh kaba kut jong ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jingkyrmen kaba sah hapoh jong ki, hynrei hapdeng jong kata ka kut lad kaba ki khun Israel ki don ha ri Ijipt, U Blei u ïohsngew ïa ka jingmut ka jong ki. U Blei u ïohi ïa ka jingmad ka jong ki. Ba u ong ngan leit ban pyllait noh, ngan leit ban thaw lynti ïa ki ban pyllait na kane ka ri jong ka jingkordit sha kata ka ri kaba nga kular, kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ynda ba ki la poi ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ka lynnong ba 14 ki pule ïa ka. Ynda ki la poi ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ba ki la ïaid shakhmat ha ka jingïaid lynti, ba ki la poi ha kane kawei ka jaka kaba don kane ka duriaw kaba saw. Khun Israel baroh ha kata ka por ki la duh jingkyrmen. Ba ki la ïa pyrkhat ba kane ka la dei kaba kut jong ka jingim ka jong jong ki. Namar kat kane ka duriaw ba saw, shaduh keiñ ngin phet. Shadien ki don ki nong Egypt, shakhmat ka don ka duriaw. Lehse ka jingim ka jong nga jong phi bunsien ka don ha kane ka bynta. Kumba ong, lada nga ïeng ruh kynduh, lada shong ruh jied. Phai shakhmat ruh ki jingeh, phai shadien ruh ym lah ban ïa phai biang. Shano ngin leit ha kum kata ka por? Shano ngin phai ha kum kata ka por? U Blei ha kum kata ka por ïa ki khun Israel u ong ïa u Moses, ko Moses, wei ïa ka kti ka jong me. Moses u ong, diengduh kein ko Trai. Blei u ong ïa u Moses, shim ïa u diengduh u jong me bad to pynshoh ïa kane ka duriaw. Kumta u la shoh ïa ka duriaw bad ka duriaw ka la kah arliang. Namar kata ki khun Israel ki la ïaid ryngkew nalor lane hapdeng jong kata ka duriaw kaba saw. Hapdeng kata ka duriaw bah kaba shyrkhei ïa ka jingim ka jong ki, ki la ïaid ryngkew nangta. Haba kiei kiei baroh ki sawdong ki, ki i dum bad kim i don jingshai shuh. Kynmaw ïa kane kawei, U Blei u long ka jingshai kaba phyrnai. U Blei u long ka jingshai kaba phyrnai. Namar kata, ka jingshipa ka lah ban wan mynmiet. Ka jingïam ka lah ban wan mynmiet. Hynrei kynmaw ka step kaba bud ka ap ka jingkmen ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Namar kata wat kut ha ka jingim jong nga ka jong phi tang ha ka jingduh jingkyrmen. Kynmaw ïa kane kawei ba U Blei un thaw lynti haba ma nga bad ma phi ngim i don lynti shuh. U don Moen lane u don Moen lane u don Mon ba ngi ïa khot ba rwai ïa kawei ka jingrwai kaba ngi baroh ngi sngewtynnat bha. Rwai kane ka jingrwai ong Blei un thaw lynti haba ym i don lynti. Kane ka dei ka jingrwai kaba la thaw da u, ba la ïeit ïa kane ka jingrwai da kylleng sawdong jong ka pyrthei. Ngi kynnoh ïa kane ka jingrwai na kawei ka por sha kawei ka por. Trai lane U Blei un thaw lynti haba ym i don lynti. U ïaid bad nga, u kren bad nga, u shong bad nga. Kata ka dei ka jingrwai kaba u don Moen u la rwai ïa kane ka jingrwai. Ha kawei ka miet long ba une u nongrwai bakhraw. Ha kawei ka miet kaba long thiah lynga ïa ka jingthiah ka jong u. Ba kaba long ïohthiah lynga ïa ka jingthiah jong u, kata ka miet long u la ïoh ïa kawei ka phone call kaba la ring ha ka por shiteng miet. U la ïohthiah lynga ïa ka jingïohthiah. Ka la wan ka phone call ha ka shiteng miet. Ba kata ka phone call u la ïohsngew, u la shim ïa kata ka phone call bran bran namar ka dei ka por shiteng miet. Wat kwah ban sngap kaei ka khubor ba ka dei ban ïohsngew. U la kren ïa kata ka phone, kaba ïohsngew ka long ba la phone da ka hep kynsi ka jong u lane ka para kynsi ka jong u. Ba ka khubor kaba ka la ai ka long ong, katba ngi dang ïaid ha ka lynti kaba ngi wan phai na ka jingïaleh lynti ka jong ngi na ki kam ka jong ngi, ngi la ïamap ïa ka accident. Bad hapdeng jong kane ka accident i khun jong me i la ïap noh. Ngi la ïamap ïa ka accident, bad hapdeng kane ka accident i khun jong me i la ïap noh. Ki la ïalam kat ïa u khun jong u, u don Moen. Ki la ïalam ïa u khun jong u. Ha kata ka jingleit donkam ka jong ki la para kynsi. Ryngkat bad u kurim jong ka, ryngkat bad ki bahaïing hasem kiba la leit ryngkat, ryngkat bad i khun jong u don Moen kiba la leit lang ha kata ka jingleit donkam ka jong ki. Ha ka por ki la wan phai, wan phai noh sha ïing, ka don ka accident ha ka lynti kaba ki ïaid, ha ka kali kaba ki shong. Baroh na pdeng jong ki ki la ïa mynsaw. Hynrei kaba sngewsih ka long ba i khun jong une u nongrwai i la khlad noh shen. I la khlad noh shen. Ka jingpait dohnud jong kata ka hep kynsi, ka jingpait dohnud ka jong u khyllung jong u, ka jingpait dohnud jong kita ki bahaïing hasem, ka jingpait dohnud jong kita ki mei, ki paid baroh ki don ha ka ïing. Don Moen ha kaba khadduh kum shakri jong U Blei u la pyrkhat, kumno kein ngan sop spaiñ ïa ka dohnud jong ki, khamtam jong kane ka pyrsa, mo kane ka hep kynsi ka jong u. Kumno kein ngan sop spaiñ ïa ka dohnud ka jong ka. Kumno kein sop spaiñ ïa ka dohnud ka jong ka. Um don na kawei ka lad ka lynti namar khun jong u i khlad ha ka kti ka jong ka. Namar ki dang leit donkam bad ka. La long kumba thik ba ka rah ma ka, ka ïalam ma ka, bad ka ïap hapoh ka kti ka jong ka. Ka ïam, ka pait dohnud. Namar ba i khun iba dang ïeit, lane ba ïeit jong une u shakri jong U Blei i la khlad noh ha ka jingïaid lynti ryngkat lem bad ka. Ka ïam bad ka pait dohnud. Ka wan phai sha ïing ryngkat bad ka jingpait dohnud ba itai i khun im shym la don shuh ha ka kti ka jong ka. Don Moen u la leit sha U Blei ha ka jingduwai. Ba u la pyrkhat kumno kein ngan sop spaiñ ïa ka dohnud ka jong ki. Katba u dang shong, katba u dang puson, u la ïoh ïa kane ka sur kaba la wan ha ka dohnud ka jong u, ha ka shyntur ka jong u, ha ka mynsiem ka jong u. U ong, God will make a way where there seems to be no way. Kaba ngi rwai da duwai, Blei un thaw lynti haba ym i don lynti. U Blei un thaw lynti haba ym i don lynti. Kane ka jingrwai ka la pyntngen ym shuh tang ha kata ka por ïa ka ïing ka sem. Hynrei ka la pyntngen ïa kiba bun ki dohnud ki mynsiem ki jong nga bad ki jong phi haduh mynta mynne. Bad man ka por kaba ngi mad ïa ka jingeh. Man ka por ngi tyngkhuh ïa kita ki por jong ka jingsngewsih. Man ka por ngi mad mawsiang ha ka jingim. Ngi tyngkhuh mawsiang ha ka jingim. Ngi sngewtynnat ban kynnoh ïa ka jingrwai. Blei un thaw lynti haba ym i don lynti shuh. Ki khun Israel ki don ha kane ka bynta kaba ym don lynti shuh. Lada ngin phai shadien ki Egypt ki don. Lada ngin leit shakhmat ka duriaw kaba saw ka don. Shano ngin leit, ngim don lad, ngim don lynti shuh. Hynrei U Blei u thaw lynti ïa ki na pdeng jong kata ka duriaw kaba saw. Nga kwah ban kylli ïa nga bad phi ha kane ka por. Kiei ki jingïashem jong ka jingim kaba man la ka sngi ka jong nga bad jong phi kaba pynlong ïa nga bad phi ban sngew kumba ngi la kut lad? Kaei kata ka jingïashem kaba pynlong ïa nga bad phi ban sngew kumba ngi la kut lad? Katto te la kut lad, la kut speed katto. Ym poi shuh shano shano ruh. Ngam lah shuh ban tam ban jam shakhmat. Ngam lah ruh ban leit phai shadien. Ngan leh kumno ka jingim? Ngan ong ïa phi ha kum kata ka por, kumno phi leh? Kumno phi leh ha kum kata ka por kaba phi mad ïa kum kata ka kut lad? Kynmaw tang ïa kane kawei. Kynmaw ïa kane kawei. Ba ha phi ym i don lad, ym don i lynti shuh. U Blei u thaw lynti nangta. U Blei u thaw lynti na kata ka jaka kaba long hopeless. Ka jaka na kata ka bynta kaba phi la duh jingkyrmen, kaba phim don lad shuh. Nangta U Blei u thaw lynti. Nangta U Blei u prat lynti. Nangta U Blei u shna lynti ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar kata U Blei u thaw lynti na kata kaba ngi la kut lad, na kata kaba ngi la kut lynti. Ki khun Israel mynba ki mih noh na ka ri Egypt, ki la kmen namar kin ïoh ban lait noh na ka jinglong mraw. Hynrei ka lynti ban poi sha ka ri Kanaan kam dei ka lynti kaba suk. Kam dei ka lynti kaba suk, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 17 u ong, U Blei ha ka jaka ban ïalam ïa ki na ka lynti kaba suk kaba poi tang 40 sngi, u pynïaid ïa ki haduh 40 snem. Ka lynti ka dei ban ïaid tang 40 sngi, u pynïaid ïa ki haduh 40 tylli ki snem. Ba nga kylli teng teng, balei U Blei me leh ha kane ka rukom ïa ki khun Israel? Ka lynti ba ki dei ban ïaid 40 sngi na Egypt sha ka ri Kanaan, u pynïaid 40 snem ïa ka jingim ka jong ki. Ka jubab ba U Blei u ai ka dei kane, sngap ban pule na ka ktien ka jong U Blei. U Blei um shym la ïalam ïa ki na ka lynti ka ri ki Philistia, la kata ka la jan ruh. Ma kata ka lynti na Philistia ki kham jan ban poi sha ka ri Kanaan. Hynrei U Blei um shym la ïalam nangta. Naba U Blei u la ong ba ïa uta u paidbah un kylla haba ki la ïohi ïa ka thma, ba un leit phai pat sha ka ri Egypt. Kaba kham eh, kaba kham sngewsih, kam dei ba ki khun Israel kin ïaid ha kata ka lynti kaba jlan. Ïa U Blei haba u ïohi ïa ki, kaba kham sngewsih ka long ba lada ki leit phai biang sha ka ri Egypt. U Blei um kwah ïa ki ba ki leit phai biang sha ka ri Egypt. Te ka daw u ong kaba bha kin ïaid na kane ka lynti kaba jlan, ba kin poi sha ka ri Kanaan, ban ïaid na kane ka lynti kaba long shortcut, ba kin wan phai pat sha ka ri Egypt. Kata ka dei ba U Blei ha ka jingkhmih, ha ka jingjngoh ka jong u u ïohi ïa ki khun Israel. Kaba sngewsih, kaba sngewsih ba ngi phai ki khun Israel ka long ba ki hap ban ïaid 40 snem ïa ka lynti kaba ki hap ban ïaid 40 sngi. Hynrei kaba kmen ka dei kane, kaba kmen ka dei kane, sngap ban ïathuh ïa phi kaba kmen, haba nga pule kane ka ktien jong U Blei, kane ka dei kaba kmen. Kaba sngewsih ka dei ba ki hap ban ïaid 40 snem. Bun na pdeng jong ki ba ki la ïap noh ha kata ka por ri khlaw, ha ka lynti ba ki ïaid ban poi sha ka ri Kanaan. Bun na pdeng jong ki ki la ïap noh. Phi tip katno ngut ki mih na poh ka ri, na ka ri Egypt? Ym duna ïa ka 6 lak ngut ki Israel lane ki Egypt. Ym duna ki Jiw kiba mih noh na ka ri Egypt. Ym duna 6 lak ngut ki mih na ka ri Egypt ban leit sha ka ri Kanaan. Hynrei baroh na ki ki ïap noh ha ka ri khlaw. Don na pdeng jong ki ki tymmen kiba la ïap noh ha ka por kaba ki dang ïaid lynti. Don na pdeng jong ki katba baroh ki ïathuh, baroh kita kiba 20 snem shajrong, baroh kiba 20 snem shajrong ki la ïap noh shuwa ïa kaba kin ïohi ïa ka ri Kanaan. Ki la ïap noh shuwa ba kin ïohi ïa ka ri Kanaan. Namar ka jingïaid lynti kaba dei ban ïaid tang 40 sngi, U Blei u pynïaid ïa ki haduh 40 tylli ki snem. U Blei u ïohi ïa ka dohnud, ïa ka jingim ka jong ki. U Blei u tip ïa ka mynsiem ka jong ki. Namar kata 40 sngi ka dei ka jingsngewkhih sngewsih ïa ki khun Israel. 40 sngi, 40 snem ka dei ka sngi ka jingsngewsih, ka dei ka snem jong ka jingsngewsih ïa ki khun Israel. Hynrei haba phai pat sha U Blei, haba phai sha U Blei ka dei kaba kmen. Haba ngi phai sha ka ktien jong U Blei ka long kaba kmen. Namar ba U Blei u ïaid lem ryngkat lem bad ki baroh ki 40 tylli ki snem. Kaba sngewtynnat, kaba kmen ïa ka jingim jong ki khun Israel. Kam dei namar ba ki hap ban ïaid 40 snem na ri Egypt sha ri Kanaan. Kaba sngewtynnat, kaba kmen ïa ka jingim jong ki khun Israel ka long ba man kawei pa kawei ka sngi U Blei u ïaid ryngkat lem bad ki. Man kawei pa kawei ka sngi U Blei u ïaid ryngkat lem bad ki. Bad ïa kane la sakhi da ka ktien jong U Blei. Ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 21 haduh 22, phin peit pule ka. Ba U Trai u la ïaid Mynsngi ha u Richard Lyngdoh. Ba la ïalam lynti ïa ki bad mynmiet ruh ha u Richard Ding ban ai jingshai ïa ki. U Blei u la ïaid ha shuwa jong ki, u Blei u la ïaid nadien jong ki. Kata ne ba Baibl ka kren. U Blei u la ïaid ha shuwa jong ki. Um shym la ïehnoh kawei ruh ka sngi ïa ka jingim jong ki. Hapdeng ki 40 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti. Kaba sngewsih ka long ka jlan ka lynti. Kaba kmen ka long ba U Blei um shym la ïehnoh kawei ruh ka sngi bad kawei ruh ka snem jong ka jingïaid lynti ka jong ki. Kaba ar, kaba kmen ruh ka long namar U Blei u ïaleh na ka bynta la ki jong ki briew ki jong u. Ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 23 haduh 25 ka ong kumne. Ka ong kumne. Te ki Ijip ki la ïabeh bad ki la ïabud nadien jong ki sha pdeng kata ka duriaw. Ki kulai u Pharaoh baroh bad ki kali ïapom jong u bad ki nongshong kulai jong u ruh. Ka la jia ruh, ka la jia ruh ha ka jingim mynstep ba U Trai u la khmih ha u paid ïapom ki Ijip lyngba uta u Richard Ding bad Lyngdoh. Te u la pynkhih win ruh ïa u paid ïapom ki Ijip. Te haba u la weng noh ïa ki shalyndet ki kali jong ki, u la pynïaid khia ïa ki. Katba ki Ijip ki la ïa ong, ïa ngin ïa phet ïap noh na khmat u ki Israel, namar U Trai u ïaleh na ka bynta jong ki pyrshah ïa ki Ijip. Ka bynta kaba ar kaba sngewtynnat ka long ba hapdeng ka jingïaid lynti kaba 40 snem jong ki khun Israel, ym tang ba U Blei u ïaid ryngkat lem bad ki, hynrei U Blei u ïaleh na ka bynta jong ki. U nongshun u wan, ki nongshun kin wan. Ki nongshun jong nga jong phi kim da dei than nongsoitan ba wan man ka sngi. Ka lah ban long ki jingeh, ki long ki nongshun. Ka lah ban long ki jingtyngkhuh jong ka jingim kaba ngi mad. Ka lah ban long ki jingsngewsih. Ka lah ban long ki jingpang, ka lah ban long nongshun ïa nga bad phi. Kaba teng teng nga kum tim ïa lade namar ki jingpang kaba nga don ha ka met. Teng teng nga kum tim ïa U Blei namar kita ki jingeh kiba nga mad. Teng teng nga kum phai noh na U Blei namar ki jingeh kiba ngi mad. Kynmaw ïa kane kawei, kynmaw ïa kane kawei. Ba U Blei um ju ïehnoh ïa phi. Bad kynmaw ïa kane kawei. Ba U Blei u ïaleh na ka bynta jong phi. He is fighting for you. U nang ïaleh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ki Israel ki ïaid ha kata ka lynti. Kim dei ki riew ïapom kum ki nong Ijip. Kim don ki tiar ïapom kum ki nong Ijip. Hynrei U Trai u ïeng ha khmat jong ki, bad u la ïaleh ïa ki Israel, u la ïaleh na ka bynta ki Israel pyrshah ïa kita ki nong Ijip. Trai u ïaleh na ka bynta jong ki. Ka bynta kaba bud kaba kmen ka long kane kane. Ym tang ba U Blei u ïaid lem bad ki. Ym tang ba U Blei u ïaleh na ka bynta jong ki, u la pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ki. U la pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ki. Ha ka lynti kaba ki ïaid, ka lynnong kaba 15, phin pule ka phin ïohi. Ka lynnong kaba 15 ki la ïa dih. Haba ki la poi ha kawei ka jaka ba ki la mut ban ïa dih um. Hangne kata ka jaka kaba ki khot ïa ka ka Mara, ka um jong ka Mara ka kthang. Bad kam bit ban dih. U Blei u la pynmih ïa ka jingbang jong kata ka um kaba kthang. U Blei u la wanrah ïa ka jingbang jong kata ka um kaba kthang. Ba ki la ïa dih, ba ki la ïa tngen ruh. Ba ki la ïaid sha shuh ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Ki la ïaid sha shuh ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Ba ki la poi ha kawei ka jaka ba ka kpoh jong ki ka la thngan, ba kim don shuh. Kim don shuh ïa uta u kpu ba khlem thiat ba ki ki la rah. Kim don shuh ïa u kpu ba khlem thiat ba ki ki la rah. Namar kata ki la ïa khñium biang ïa U Blei sa shisien. U Blei u la ong ïa u Moses ban bthah ïa ki ba kin mih man la ka step, ba kin kha ïa ka manna, ba kin ïa bam ïa ka manna. U Blei u bsa ïa ki da ka manna man la ka step. 40 tylli ki snem ka jingïaid lynti ka jong ki. Ki ïa kha manna kawei pa kawei ka sngi ba ki ïa bam. Bad ka manna kaba thymmai ki ïa hap man la ka sngi. 40 tylli ki snem jong ka jingïaid lynti ka jong ki. U Blei u pyndap, u ai um ïa ki ban dih haba kim don um shuh ban dih. U Blei u ai bam ïa ki ban bam haba ka la kut lad jong ka jingbam ka jong ki. U Blei u phah ïa ka ma jong ka jingkyrkhu man la ka sngi, ki ïa kha manna, ki ïa bam da ka manna kaba thymmai. Ki la ïa kdang ban ïa bam shi ïa bam manna. Ki la ïa khñium biang ïa Moses. U Blei u ong, ngan phah da ki lyngkhur ki jong nga. Ba ki la shim ki lyngkhur, ki la ïa bam doh ruh kumjuh. Ym tang ka manna, hynrei katba ki lyngkhur ki la ïoh ban bam na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ka jingim ka jong ki. Nga kwah ban ong ïa sa shisien ko kiba ïeit ki jong U Blei. U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti shuh. Ka lad jong ka jingpyndap ïa ka jingthngan kam don lad shuh ïa ki. U Blei u ai ïa ka manna. Ka lad jong ka jingpynjah ïa ka jingsneng ha ka jingim ka jong ki ka la kut. Hynrei U Blei u plie ïa u mawsiang ba kin ïa dih. Haba ki nongshun ki wan, U Blei u ïaleh na bynta jong ki. Namar U Blei u jngoh bad u khmih, u ïohi ïa la ki jong ki briew bad u pyrkhat bad u ïalam ïa la ki jong ki briew ki jong u. Ka bynta kaba bud kaba long ka bynta kaba lai. Ka bynta kaba lai. Ym tang ba U Blei u wan ban ïashem ïa phi ha kato ka jaka kaba phi don. Ym tang ba U Blei u thaw ïa ka lynti haba ym don lad, ym don lynti shuh. Kane kaba sngewtynnat shuh, nga kwah ban ïathuh ka long U Blei um ju ïehnoh ïa nga bad phi. U Blei um ju ïehnoh ïa nga bad phi wat tang shisien ruh. La ju don mo ka por kaba phi ïohi ba U Blei u la ïehnoh ïa phi. Ju don mo ka por kaba phi sngew ruh kumjuh ba U Blei u la jngai noh na nga. La ju don mo ka por phi sngew ba U Blei u la kyrteng die noh na ka jingim ka jong phi? La ju don mo ka por ba kum kata kaba phi sngew na ka jingim ka jong phi? Nga ong ïa phi, wat pyrkhat kumta. Wat pyrkhat kumta. Ym shym don kawei ruh ka sngi, ym pat ju don kawei ruh ka por ba U Blei u la phai lyndet na nga bad na phi. Te ka daw u ong ïa ki Israel, u ong ïa ki Israel, ngan don ryngkat lem bad phi, ngan ïaid ha shuwa jong phi, ka khmat jong nga kan long halor jong phi. Ka khmat jong nga kan long halor jong phi. Ka lynnong kaba 23, ka lynnong kaba 33, ngin phai ban peit na ka kitab Exodus, na ka dkhot kaba 14, u ong ïa kane ka kyntien. U ong ïa kane ka kyntien. U te u ong, ka khmat jong nga kan leit lem bad me, ba ngan ai ka jingshongkhaid ruh ïa me. Ka ktien phareng kaba la translate ïa kane ka kyntien ka ong, my presence will go with you. Ka jingdon ryngkat jong nga, lane ma nga hi ngan ïaid ryngkat lem bad me. Ka khmat jong nga ko Israel kan long ryngkat lem bad me. Miet la bad sngi ngan peit, ngan jngoh, ngan khmih ïa me. Phi, ngan ïathuh ïa phi. Ka jingshngaiñ ka jong i khun rit, iba dang 1 snem lane 2 snem lane 3 snem. Ka jingshngaiñ ka jong i khun jong phi iba dang 3 bnai, 4 bnai bad 5 bnai, kam dei haba phi ïeh ha ki nongtrei, kam dei haba phi ïeh ha kiba ha ïing ha sem. Ka jingshngaiñ jong i khun jong phi ka dei haba phi ki kmie ki kpa phi jngoh hi, phi peit hi. Ka jingshngaiñ jong i khun ka dei ha phi ba phi peit hi, ba phi ïoh ban sumar hi, ba phi ïoh ban kdup hi, ba phi ïoh ban ai bam. Nga ngeit skhem ki kmie ki kpa kiba la long kmie long kpa, phim hun, phim hun ïa kane kawei ba lada ki nongtrei lane kiba ha ïing ha sem ki ai bam ïa i khun jong phi ba dang rit. Nga tharai phim hun ïa kata. Phi kwah ynda wan phai sha ïing phin kylli, phi la dep bam ne em khun? Lane lada peit ïa i, i la kdang ne em ha kata ka rukom bam kumba phi phi ju ai? Namar balei? Ka jingsumar ïa i khun ka kham biang haba phi ki kmie ki kpa phi sumar ïa i. Bad U Blei u ong ïa kane ka kyntien, ngan peit da ki khmat ki jong nga ïa phi, ngan sumar sukher ma nga ïa phi, ba ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh em. Phi, kata ka jingkular ka jong U Blei, ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh em. Ki khmat ki jong nga kin ïaid bad kin ïalong ryngkat lem bad phi man kawei pa kawei ka por, man kawei pa kawei ka khyllipmat. Katno sien ha ka jingim kaba phi phi la sngew long marwei? Katno sien ha ka jingim kaba phi sngew kaba phi la shah ïehnoh uwei u briew? Katno sien ha ka jingim kaba phi sngew kynjah haduh katta katta, kaba phi sngew ba phi long marwei ha kata ka ri nongwei, lane phi sngew phi long marwei ha ka ri khlaw? Kynmaw ïa kane kawei, U Blei u kular u ong ba u rishot ding jong nga un ïaid ryngkat lem bad phi, ba u rishot lyoh jong nga un ïaid ryngkat lem bad phi. Kaba mut ka jingdon ryngkat lem ka jong U Blei kan long ryngkat lem bad nga bad ma phi. U Blei um shym la ïehnoh ïa ki khun Israel ha ki 40 tylli ki snem ka jingïaid lynti ka jong ki. U la don ryngkat lem bad ki ha ka por mynmiet. Kynmaw ïa kane kaba ngi pule mynne, ha ka kylla step kaba bud, dang step rngap, U Blei u la leit ban shoh ïa ki Egypt. Namar u ïohi ba ki Egypt ki thmu ban wanrah ka jingma, ban pynshitom, ban pynïap, la ban ring mraw biang ïa ki khun Israel. U Blei u la leit ban shoh ïa ki Egypt namar ki mut ban ïaleh pyrshah ïa ki briew ki jong u. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta, U Blei u ïeng ha ka liang ka jong nga bad jong phi, bad um ïehnoh ïa nga bad phi lano lano ruh. Kaba ngi ïohi ha kane ka jingkren jong u David ha ka Salm kaba 27, ka dkhot kaba 10. Ngi pule lem bad nga sha ka Salm kaba 20, ka dkhot kaba 7. Ngi ïohi ha kane ka jingthoh jong u David u ong kumne. Salm jong u David na kaba 20, ka dkhot kaba 27, ka dkhot kaba 10, ka dkhot kaba 10 u ong kumne. Namar u kpa jong nga bad ka kmie jong nga ki la ïehnoh ïa nga, hynrei U Trai un shim ei ïa nga. U Trai un shim ei ïa nga. I mei bad i pa jong nga ki lah ban ïehnoh. I mei bad i pa jong phi kin ym lah ban don ryngkat lem bad phi. Hynrei ki kmie ki kpa, wat sngew sarong ba phi khmih phi jngoh ïa ki khun jong phi. Namar mynmiet phi phi ïohthiah lyngngai, phi sngewkhor ha ka jingthiah. Mano ba sumar ïa i khun barit jong phi? Mano ri pynim ïa i mynmiet ha kaba phi phi dang ïohthiah bad phi sngewkhor? Dei U Blei ba jngoh ïa i. Dei U Blei ba sumar ïa i. Wat sngew sarong tang ïa ka jingsumar ka jinglah ka jong phi. Ai nguh ïa U Blei namar ba sumar ïa i. Namar phi phin ym lah ban jngoh man kawei pa kawei ka khyllipmat jong ka jingim ka jong phi. U Blei u sumar sukher ïa ki khun ki jong nga bad ki jong phi. Kaba sngewtynnat kaba u David u ong ka long ïa kane ka kyntien, i mei bad i pa kiba ïeit bsem, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong nga jong phi ki lah ban ïehnoh. Hynrei U Trai un shim ei. U Trai un ym ïehnoh ïa nga bad phi da lei lei ruh em. U don ryngkat. U ïaid bad nga bad ma phi. U ri u sumar, u kyndong ïa nga bad phi. Ban ym ïehnoh ïa nga bad phi da lei lei ruh em. Kynmaw, ka ri khlaw, haba ki khun Israel ki ïaid lyngba jong kane ka ri khlaw, ka ri khlaw ka kylla long ka lynti bah. Ka duriaw kaba saw ka kylla long ka ryngkew kaba ki lah ban ïaid. Bad u mawsiang uba heh, uba mih don jingkyrmen ban mih um nangta, u kylla long ka um ba im ïa ki khun Israel. Don jingeh sha u Blei ban don ryngkat bad nga bad phi. Don jingeh sha u ba un ym ïehnoh ïa nga bad phi. Namar kata lada U Trai u don bad nga bad phi, ym don kawei ruh ka jingeh kaba lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong nga jong phi. Ka bynta kaba saw kaba bud jong kane ka khubor ka jong nga kane ka sngi kumta ka long, U Blei u bat ïa la ki jong ki kular ki jong u. U Blei u bat ïa ki kular ki jong u ban ym pynkheiñ ïa ka da lei lei ruh em. Na pdeng ki kular baroh jong ka jingim kaba nga la ïashem, ka jingkular ka jong U Blei ka dei ka jingkular kaba ym pat kylla bad kan ym kylla da lei lei ruh em. Sngap ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 23. Na ka kitab Jingkheiñ, na ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 19, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: U Blei um long u briew ba un lamler, lane u khun u briew ba un kylla ka mut. Ïa kaba u la ong un ym leh, lane ïa kaba u la kren un ym pyndep noh. Ha ka ktien phareng ka ong, He will never change. U Blei un ym kylla ïa kaei kaba u la kular. U Blei un pyndep. He will fulfill his promises. Kata ka dei ba ong ka dei kum kane ka ktien kaba la kren ha ka ktien ka jong U Blei. Un pyndep ïa la ki jong ki kular ki jong u ba u la kular. Sngap ban ïathuh ïa phi ka khana na ka ktien ka jong U Blei. Abraham u la ïaid ka rta ka jong u bym don jingkyrmen shuh ban kha khun. Namar balei? U la don kumba 99 ki snem ka rta. Sarah la poi sha ka rta kaba kylla meiieit, 90 snem ka rta ka jong ka. Ym don lynti shuh ban kha khun. Ym don lad, ym don lynti shuh ban kha khun. Ki jingduwai ki jong ka ki la kut noh baroh, bad jingkyrmen jong ka ki la kut noh baroh. Hynrei u Abraham u ïaineh ha U Blei, bad u ngeit skhem ïa U Blei, ïa ka ktien kaba U Blei u ai ka jingkular ïa u. U Blei u ong ïa u Abraham, ko Abraham, ngan ai khun shynrang ïa me. Da kaba pynroi, ngan pynroi ïa u symbai jong me. Ngan pynmih u symbai na me. U Blei u kular ïa u Abraham, u ong, ngan ai khun ïa me ko Abraham. Ngan ai khun ïa me ko Abraham. Ha ka rta kaba 90, 90 ka Sarah, ba 99 u Abraham, U Blei u ai khun ïa ki. Ka science, haba ngi pule ka science ka ong impossible, ka dei kaba ym lah long. Namar ka por jong ki ka la kut ban nang kha khun. Ka por jong ki ka la kut ban nang kha khun. Hynrei ha U Blei, haba la kut lad, U Blei nangta u thaw lynti. Kynmaw ïa ka Elizabeth bad u Zechariah, Elizabeth bad u Zechariah. U Zechariah u ong ka por jong ka Elizabeth ban kha khun ka la kut. Haba ka Mary ka wan ïuh kjat ha ka ïing jong ka Elizabeth, khih khyllung ha ka kpoh jong ka Elizabeth. Khih khyllung ha ka kpoh jong ka Elizabeth. Namar balei? Jisu, u khyllung Jisu u long briew shane sha sla pyrthei. U angel jong U Trai la dep ai ïa ka khubor ïa ka Mary. Bad U Blei u la pynlong ïa kata ka jingkular ka jong u ban pyndep ha ka Elizabeth. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba bat ïa ki kular ki jong u. U kular ïa u Abraham, u kular ïa ka Elizabeth bad kumjuh ïa u Zechariah, u kular ïa ka Mary ban ïohi ïa ka Elizabeth ba ka pun khun. Bad kumta u pyndep ïa kane ka jingkular ka jong u. U Blei u kular sa kawei ka jingkular, nga kwah ban ïathuh ïa phi na ka bynta jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Ïoannis ka lynnong ba 3, ka dkhot 16. Namar U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Uei uei ba ngeit ha U Blei un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka jingkular kaba U Blei u ai ïa nga bad ïa phi mynta ka long, ngan ai ïa ka jingim bymjukut. Ba ngan ong ïa phi ïa kane ka janmiet kaba mynta. Ngan ong ïa phi ïa kane ka janmiet kaba mynta. U Blei uba kular ïa ki khun Israel ban ai ïa ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap, u pyndep ïa kata ka jingkular ka jong u. U Blei uba kular ïa u Abraham ban ai khun, u pyndep ïa ka kular ka jong u. Bad une u juh U Blei uba kular ban ai ïa nga bad ïa phi ïa ka jingim bymjukut. Nga thikna ïa kane kawei. Nga thikna ïa kane kawei. Bad da ka jingngeit kaba skhem, bad da ka jingngeit kaba skhem nga ïeng ha kane ka kular ka jong U Blei. Bad thikna U Blei un ai ïa nga bad ïa phi ïa ka jingkular jong ka jingim bymjukut. 6 lak kita ki mynsiem kiba la wan ban poi ha kata ka ri khlaw. Mynba U Blei u la kren ïa kane ka ktien ha u Moses bad ïa ki khun Israel baroh. U la ong ïa kane ka ktien, lada phi phai ïa ka lynnong ba 26 jong ka kitab Jingkheiñ. Kine keiñ ki la long kita, ka dkhot ba 51. Kine keiñ ki la long kita ïa kiba la ñiew na ki khun Israel, 600,000 bad 1,730. Lehse phi sngewthuh sngewthaw ka mut kumno kane, 600,000 bad 1,730. Kaei kane ka jingkheiñ ka mut kumne, 601,730 kiba la mih noh na Egypt ban poi haduh kane ka ri khlaw. 601,730 ki la mih na ka ri Egypt ban poi haduh kane ka jaka ba ki ïaid ha kata ka lynti ban poi sha kata ka ri khlaw. Kaba U Blei u la ai U la kren ïa kine ki kyntien. Hynrei u ong ïa kine ki kyntien, u ong ïa kine ki kyntien, lada phi pule kiwei ki bynta jong ka ktien jong U Blei shakhmat, baroh kin ym ïohi ïa ka ri jong ka jingkular namar ki la ïaleh pop pyrshah ïa nga. Namar kata baroh kita kiba la 20 snem shajrong, kiba la 20 snem shajrong ki la ïaid noh. Khlem ïohi shuh ïa ka ri Kanaan namar ki la ïaleh pop pyrshah ïa U Blei. Hynrei kita kiba 20 snem shapoh ki la ïoh ban poi sha kata ka ri jingkular ba U Blei u la kular. Ba ki la ïohi ryngkat ha ka jingïalam jong u Joshua bad u Kaleb ban ïohi ïa ka ri Kanaan. Nga la ju ïohsngew bun sien ki nongkren, ki nonghikai kiba ong ba tang u Kaleb bad u Joshua kiba poi sha ka ri Kanaan. Tang u Kaleb bad u Joshua kiba poi sha ka ri Kanaan. Nga kynmaw pat haba u Joshua u la ïaleh ïa ka Jerikho, ym dei tang u Joshua marwei. Ki ïa put ïa ki turoi ki jong ki. Ba la put ïa ki turoi, ym dei tang u Joshua ba put. Ki ïa bun ki paidbah Israel kiba la poi ha kata ka por. Namar kata ka daw ki bym shym la poi sha kane ka jaka jong ka ri Kanaan ki dei kiba la 20 snem shajrong, ki rangbah kiba la 20 snem shajrong. Kim ïohi shuh ïa ka ri Kanaan namar ka pop kaba ki la leh. Hynrei kita kiba dang 20 snem shapoh, kiba dang 20 snem shapoh ki la ïohi ïa ka ri Kanaan namar U Blei u la kular ban ai ïa kane ha ka kti jong ki khun Israel. Phi lah ban shaniah ïa ki jingkular ki jong U Blei. Hynrei kynmaw hapdeng kane ka jingïaid ka jong nga jong phi, ba ngin ïaid ryngkat ryngkat lem bad u. Phi lah ban shaniah ba U Blei un ai ïa nga bad ïa phi ïa ka ri jong ka jingkular. Namar u dei U Blei ba bat ïa la ka jong ka jingkular ka jong u. Khatduh ïa wai eh ha kane ka janmiet kaba mynta, aïu kein ngi dei ban leh ha kane ka lynti nangne na ka khyndew shangtei ka ri jong ka jingkular kaba long ka bneng? Khun Israel ki la ïaid ha kane ka lynti shibun ki jingkhñium, shibun ki jingleh pop, shibun ki jingphai noh na U Blei. Ki la ïa mane blei thaw ha ka lynti. Ki la don hapdeng ka jingartatien ïa U Blei. Ki la poi sha ka jingbymngeit ïa U Blei ha ka lynti ban poi sha ka ri Kanaan. Ka jingkylli kaba sah ïa nga bad ïa phi, kumno ngin leh ha kane ka lynti nangne na ka ri Kanaan kaba long ka khyndew, na kane ka ri Egypt kaba long ka khyndew, sha ka ri Kanaan kaba long ka bneng? Kumno ïa nga bad ïa phi ngi dei ban leh? Jubab kaba nga kwah ban ai ïa phi ka long, ïaid ha kane ka lynti da ka jingngeit. Ïaid ha kane ka lynti da ka jingngeit. Wat long kaba long ki khun Israel. Wat long kaba long ki khun Israel. Kane ka dei ka jinglong kaba isih bha ïa ki khun Israel haba nga pule ïa kane ka story ka long. Ka jinglong kaba isih ïa ki khun Israel ka dei hangne. Ki khmat ki jong ki ki peit sha ka ri Kanaan. Ki khmat ki peit sha ka ri Kanaan. Hynrei ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka dohnud ka jong ki ka dang sah ha Egypt. Ka dang sah ha Egypt. Kata ka dei kaba isih bha ïa ka jinglong jong kine ki khun Israel ha kane ka por. Ki khmat ki jong ki ki peit sha ka ri Kanaan. O, ka ri kaba dap da ka dud bad da ka ngap ba U Blei u la pynkhreh. Ka ri jong ka jingsuk, ka ri jong ka jingkmen. Ki peit ïa kata ka ri da ki khmat ki jong ki. Hynrei ka dohnud ki jong ki ka don ha Egypt. Ki bang ïa ka doh ha Egypt. Ki bang ïa ka khiwja ha Egypt. Dei namar kata ka daw ki kwah ban ïa phai biang sha Egypt. Ki kwah ban ïa phai biang sha Egypt. Nga kwah ban maham ïa nga bad ïa phi kiba ngeit ki jong Khrist Jisu. Wat long kaba long ki khun Israel. Ki khmat ngi ïa peit kein, ngi ïa peit sha bneng sha kata ka ri Kanaan ba U Blei u la kular. Katba ngi ïa im pat hangne ha pyrthei. Kumba long ki khun Israel ha ka ri Egypt. Ki dang kwah ïa kata ka khiew doh ha Egypt. Ki dang kwah ïa ka khiwja ha Egypt. Ki dang kwah ïa ka entertainment, ka jingsngewbha ha Egypt. Ki dang kwah ïa kata ka jinglong mraw ha Egypt. Kumta ki briew ha kine ki sngi kiba mynta, kumta ki Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ruh ki long. Ki khmat ki peit sha ka ri Kanaan. Hynrei ka jingim ka jong ki, ka jingmut ka jong ki ka don hapoh Egypt. Kim kwah ban mih noh na Egypt. Kim kwah ban mih noh na Egypt. Ki kwah kein ïa ka jingsuk jong ka ri Kanaan. Tangba ki kwah ruh ban enjoy ha Egypt. Wat long kumba long ki khun Israel. Ka jingmaham, ka jingkyntu ka jong nga ïa phi ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Wat ai ba ngin long kumba long ki khun Israel. Ïehnoh ïa ka Egypt, shisien phi ïehnoh ïa ka Egypt, ïehnoh shisyndon ïa ka. Ïehnoh shisyndon ïa ka Egypt. Baroh ki la mih noh na ka Egypt, kynmaw ïa kane kawei. U Blei un ym ïehnoh ïa phi. U Blei un ym ïehnoh ïa phi. Phin mad ïa ka jingeh. Hynrei U Blei u ong nga don ryngkat. Phin mad ïa ka jingkynduh. U Blei u ong nga don ryngkat. Phin mad ïa ka jingsliang. U Blei u ong nga don ryngkat. Namar u la kular ïa kane, u ong, ha khmih ngan long ryngkat lem bad phi haduh kaba wai bad kaba kut noh kane ka pyrthei. Mathaios ka lynnong ba 28, ka dkhot kaba 20, u kren ïa kane ka kyntien. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, Ïoannis u kren ïa kane ka kyntien. Ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi. Ngan leit noh sha u Kpa, hynrei ngan wan phai pat, ngan phai ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar ngam kwah ban ïehnoh khunswet ïa phi, ngan don ryngkat lem bad phi. Shisien ba phi la ïehnoh ïa ka Egypt, ïehnoh seh ïa ka Egypt. Ïehnoh ïa ka Egypt. Wat phai, wat kwah ban phai biang sha Egypt. Namar nga ong ïa phi, haba phi phai biang sha Egypt, phi ïehnoh ïa U Blei ha ka lynti ka jong phi. Haba phi phai biang sha Egypt, phi ïehnoh ïa ka jingïasyllok bad U Blei ha ka lynti ka jong phi. Haba phi phai biang sha Egypt, phi ïehnoh ïa ka jingïadei khun bad u kpa. Phi la phai noh biang sha kata ka lynti kaba rim ka jong phi. Ka jingmaham bad ka jingkyntu ka jong nga na ka ktien jong U Blei ka long, haba phi la ïehnoh ïa ka Egypt, wat leit phai shuh biang da ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga jong phi sha Egypt. Phai, phai ïa ki khmat ki jong phi, pynleit ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Kumba phi peit ïa ki khmat sha ka bneng kaba long ka ri Kanaan ba la ïalok kular. Kynmaw ban pynïaid ruh ïa ka jingim ka jong phi, ban ïaid ruh man la ka sngi ha kata ka lynti kaban poi sha ka ri Kanaan. Ka bynta kaba bud, ha kane ka bynta aïu ngi dei ban leh, nga kwah ban kyntu shuh ïa nga bad phi. Haba phi la mih noh na Egypt, kynmaw ko ki samla, kynmaw ki samla phi ba la mih noh na Egypt. Kynmaw ko ki rangbah ki ba la mih noh na Egypt. Kynmaw ko ki longkmie ki ba la mih noh na Egypt. Ka la long ka Egypt jong ka pop. Ka la long ka Egypt jong ka jingmlien basniew. Ka la long ka Egypt jong ka jingkwah basniew. Ka la long ka Egypt jong ka jingleh kiei kiei kiba ym dei ba ka mon jong U Blei. Kynmaw ba phi la ïehnoh ïa ka Egypt. Kynmaw ïa kane kawei, wat klet ïa kane. Wat klet ïa kane. Wat klet ïa kane. Ba ka Egypt kan wan bud ïa phi nadien. Ka Egypt kan wan bud ïa phi nadien. Phi te phim kwah shuh te ban leit sha Egypt. Tangba ka Egypt kan wan beh ïa phi nadien. Tangba u Pharaoh wan beh ïa phi nadien. Tangba u Pharaoh wan beh ïa phi nadien. Ngam kwah shuh te ïa ka Egypt. Ba nga la kwah ban klet noh shisyndon ïa ka. Nga la ïaleh ban pynklet ïa ka Egypt. Nga la ïaleh ban pynklet ïa ka jingmlien ka jong nga. Nga la pynklet ïa ka jingim ka jong nga kaba ngam ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Kynmaw ïa kane kawei, wat klet ïa kane kawei. Ba ka Egypt kan wan beh nadien jong nga bad jong phi. Ban ring dur ïa kane, ban pynsuk ïa nga, ban sngewthuh nga mut aïu kane ka Egypt. Phi la ïehnoh ïa ka pop. Phi la ïehnoh ïa ka pyrthei kaba synshar da u Soitan. Phim kwah shuh ban leit sha ka lano lano ruh. Wat phi la kut jingmut, ngan ym leit shuh sha ka. Wat pyrkhat ba kane ka pop kan shu ïehnoh ïa phi da kaba suk. Wat pyrkhat ba kane ka pyrthei kan shu ailad ïa phi ban leit ïa kaba suk. Kynmaw ïa kane kawei, ka pop kan wan beh ïa phi nadien. Ka pyrthei kan wan beh ïa nga bad phi nadien. U Soitan u beh ïa nga bad phi nadien. U Pharaoh u wan beh ïa ki khun Israel. Ryngkat bad ki paid ïapom ki jong u, u wan beh ïa ki khun Israel. Kynmaw, u Soitan um ailad ïa nga bad phi. Un ym shah ïa nga bad phi ban leit suk na khmat jong u. Un wan beh ïa nga bad phi. Kaba sngewtynnat ka dei tang kane, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Sngewtynnat ka dei kane kawei. Wat nym sheptieng pat. Wat nym sheptieng pat ïa u Pharaoh. Wat nym sheptieng pat ïa ki nong Egypt. Wat nym sheptieng ïa ki namar balei? U Blei u don bad ngi. U Richard Ding u don bad ngi. U Richard Law u don bad ngi. Ba u ïaid hashwa jong ngi, ba u ïaid nadien jong ngi. U ïada ïa nga bad phi man kawei pa kawei ka khyllipmat. Mynmiet ruh u don, mynsngi ruh u don. Un ym ïehnoh ïa nga bad phi da lei lei ruh em. Kata ka dei kaba kmen kaba nga phai sha kane ka lynti ki khun Israel na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan. U Pharaoh u wan beh biang. Ki Egypt ki wan beh biang. Hynrei U Blei u ïeng. U ïeng nadien jong ki nong Israel. Bad u ïaleh ïa ki, u la pynjot ïa ki Egypt baroh. Namar U Blei u don ryngkat lem bad ki. Ki Egypt, ka duriaw, ka jingthngan, ka jingsliang, ka jingpang ki jong nga bad ki jong phi. Bad lehse wat ki jingïap kaba la wan wan. Ngan ong biang sa shisien. Ka Egypt, ka duriaw, ka jingthngan, ka jingsliang, ka jingpang ha ka met ka jong nga bad jong phi. Lane wat ka jingïap ban wan ha ka jingim jong nga jong phi. Kynmaw ïa kane kawei. Kim dei ki kutlad ban poi sha ka ri Kanaan. Phi tip ne em? Ka sienjam kaba jan bha ban poi sha ka ri Kanaan ka dei ba ma nga ma phi ngi mad ïa ka jingïap. Ka sienjam kaba jan bha ïa nga ma phi ban poi sha ka ri Kanaan ka dei ba ma nga bad ma phi, ma nga bad ma phi ngi mad ïa ka jingïap. Namar kata ka jingïap kam dei ka kutlad ban ïohi ïa ka ri Kanaan. Ka jingpang kam dei ka kutlad ban ïohi ïa ka ri Kanaan. Ki jingeh kam dei ka kutlad ban ïohi ïa ka ri Kanaan. Ka jingthngan kam dei ka kutlad ban ïohi ïa ka ri Kanaan kaba long ka bneng kaba U Blei u la kular. Hynrei kine ki long pynban ki kabu, ki kabu kiba U Blei u ïoh ban ïalam ïa nga bad phi kham jan sha u, kham jan sha u. Ba ngin sngewthuh shuh shuh ba ngi donkam ïa u ha ka jingim ka jong nga jong phi kaba man la ka sngi.